Namar kim nud ban mih. Ki step ïa kata ka khubor. Pleng khlem don kano kano ka jingsngewsih ha kita kiba la kohnguh ban pynïap ïa uta u langbrot ba ban tah ïa ka snam ha kata ka shawkat bad kata ka khlieh jingkhang. Wow, ki dei mih nangta, ki dei sngewkmen eh. Hynrei ha kata ka ri ka don ka jingïam. Nga kwah ban ong ïa phi, ka pyrthei kan ïam. Ha ka sngi ka jingwan ka jong U Trai ngi ngin ïa kmen. Phim kmen? Amen. Namar balei? Ba ngi don ïa ka snam ka jong U Trai. Shuwa ïa kata, phi tip, u Soitan, uba long ka dur ka jong u Pharaoh, em, dei u Soitan mo. Khyndai tylli U Blei u la leh kita ki kam ba u Soitan u pynneh beit tdem, u ong ngam pyllait. Ngam pyllait, u ong, ka mut ka eh than ïa u briew ban lait na ka kti ka jong u Soitan. U Soitan un ym pyllait ïa phi da kaba suk. Namar ba un ïoh pyndonkam ïa phi kum ki mraw jong u. U lah ban leh katba mon. Un pyntrei katba mon. Un use ïa phi katba mon. Ba un ym pyllait ïa phi da kaba suk. U Blei khyndai tylli ki kam ba u leh bad u pynneh beit tdem, u ong ngan ym pyllait. Hynrei kaba 10, namar ka snam jem khnap jong u Pharaoh. Jem ka khnap jong u Pharaoh namar ka snam. Namar ha ka ïing ka jong u ka don ka jingïap ha kata ka miet. U hap ban pyllait da kaba suk, u ong, khie leit noh. Ba nga sngewtynnat ïa kata.